Keri Iran kala khanglut ya baro ki lat jingede. Pat keri Amerika lani kinu pat baro ke jingkran kuboru la pensange no. Ki siren kila sawa haki benta bashati pat sabni chukri Israel. Hadin ke jingsha thampor taki misal bagi drone ki baklan bor chukri Iran pat ka Hezbollah. U Presiden chukri Turki u Erdogan menta kasngi la penram ya ke ke bola batai kum ke jing thampor ke basyukor shabar ka trekam chukri Israel apo Istanbul bad la ongru la syapniap we ruking suloi baru la kular mani kun persya yiki kam leno in betengi ke jingele ke jongi persya ya baro ki jai kam leno bad ngin omai lat yiki jim kiwen bad pensniu ya ka jolong juman joga jingsingan chukri Turki long Erdogan haga jingkran apo ka television shushu ki ko baba menta ka sngi la ong bagi board sin shar jo UAE kila ong bagi dang juba haloru namding la siat na pokri Iran ubla thumu ya ka wei ka ying sin shar ka bade jo ka thoraya telecommunication company ka bada na po Sharjah Central Region kat kong patra patai ko bor jo ka WAM kidon argut kinong Pakistan kibla mensaw hakate ka jingja bala perkenoi ki sha hospital wanyo ya ka sumar ka babyang u Donald Trump bala tho apa ka truth social ka jogu kumni ka japen riu baro ka we kan yap menta ka miet kanum la ban wara byang ya ka ngam kwa bakata kanja henry lesi ka saja henry menta bangladon ya ka jingkala ka pura bat ka pura haka ba ki jimut jumperkhat ki ba pher ki ba khamstat bat ki ba khamduna ya ka jolong trai ki job lesi ke ba khampala kala banja menta kamian ka we ni ki por ka kong satam aga history ka ba jrong bat ka ba jiliu chuka parthai sa phunyu snam chuka jingshim ka bu ka jimpam sap ka jingjap kan kuno khadu ik pai ba ba kraw chongkri Iran ulong ha ka jingkran shushu ki ko boba menta ka sngi la ong ba argut ki brew ki la yap par pungut kila man saw hakani ka jingcha hadin ka jingrma chokri United States bakri Israel ya ka jingking rel kabran hakanong ba ka shat chokri Iran long way here chokri ka than haki lab thai ko bo chokka sarkar chala menta ka sngi dongin se shempat haki wipar ki khobor ki banawat kubleshbon